ha ke kini ke scheme mut kini ke Shnong ka ha pok ke block just less than 2 years menta tikila na kwa ro ngadap daga jings ngau men bat daga jings ngau serong ban ong bakani ke Shnong ka day one of the leading best performing villages ken ha pok ke block jongi especially niki badang rung ti Rai-ru kalong ke Shnong badon maximum job cuts. Borok ke blok Mawlai, tangba ki person base midang lak ban pin kiu shok, midang lak ban pin tray tingan. Nak kentui ke Shnong ba pin shim kene ke kabu ba pila rung mentaj pok blok ki don ki schemes beper ba pin shim ban pin shim ti shim kia ba ban shim kene ke kabu ki opportunities ba ai ke sorkan. Ti ban tray tang nga kwa ban ai ka jing kublai ka pang ye Shnong namal kani ka libag jing tradition shitom jongki bat ka jing lam scam jongki bakila long ka kani bakila long ka jing job ban yo yo nu surok bat ki barok ki to ki jing tray baham pok Shnong lamba ka Jingiaroh ki mostly ki surok mo because kani Shnong kadang ban kan phai kata ti as we all know the kaktin parengan on the road biang ki surok biang ki lenti tingi ro Shnong kadang la ban kiu ti tang kini kintin ba kindiat ku dai shi bu ni program ka bang phu bang phian bat ka balong ru ka pa wei na ka ba la ban ong tin nong wei sigla ban dei ka ko